Kumno phin lada nong bishni iaphi. Hagani ngi ngai kublai pi haga kerteng ke batiang tam ke jong trai Jesus Christ. Ban ngin lej ban puson na ke tien ke jong blai halor ke ni ke jingkeli. Ban ngin persong long rem ya ke ni ke jinghikai na ke kitab Nehemia kal nong ke besau ke dekat ke bepra hadu ke bekendai. Ki kentien ki baong bat baro kile selalang ban wan yele e ke Jerusalem bat ban pen klumar ya ka Henry ngila ya duai hau blai jongi bat ngila bo nong ab ban yele ya ki mensngi bat menmiet namar jongki ke Bible gitu bah ke por jong Nehemia blai ula bo ha ga download ke jungu ban tepat ya ni ke kenro ke balatua. Berhapeng kata gajing temu gajong, ublay ula play ya gajing kang na ke benta jong, hag ulala ya ke benstang, bentai ya ke ni ke kenro ke balatua. Henry ke baja hakata ke klip mat bustang ya ke ban pendap ya kata ke ba ublay ula bu ke download gajong, kilami ki breu ki ba bishni yu, usan balat, Tobia bat kinong aman kila yang yale ban persya ya kata gajing temu gajung Nehemia kani kalong gajing ya lenti ke ba hadu kata-kata na ke benta jung Nehemia usutu balada kinong bishni kinyo ban penjat lani pendu no ya kata gajing temu jung kin jindala le bat kin jindala sngau kemen namar kata kedai ke kepada naga download jongki. Henry Nehemia shim la syaptieng, shim la kenrandian, Nehemia la don ye ke jingat ke baskem, bahapdeng kedai ke baro, ublay onomeno yau. Perkawai naga jing kentu ke jong Nehemia ke beri baro ke badon ringkat badu, ban pendap ye ke jing temu, kalong ban duai. Da shisha kini kalau gajeng hikai na ke benta jong apa jong piru ninam la ban light na ki breu ki ba bishni wala dangi dan shibon ki breu ki ba iet ki ba skau tenat ki ba aiman sim ki ba don ye ga jo ka thong lani ki ba kemen la da ngi job lani ngi ki usaprang pinam la ban light kin don pat ru ki breu ki ban ai jakayo soitan ha ke ba ke bensim bishni ke bensim pihon kandon haki ya ke ban yele persya lane ban khanglat khanglenti ba pin kiu shakman den rei kum ba Nehemia ula yo ke jing start no blay hapdeng jong kan ke jing ya lenti ula bu ya ke jing duai ke ban ningkong bat ke ba khmat haba pi duai ken ma bu blay unyele ke thma na ke benta jong pi kumbau Jehoshaphat uye kendu ke thma Henry bula pendem yela dia ha jing duai bula pendret yela dia ha jing duai ublei ula ai uye ke khubor ba menta ke thma kam dei shu ke jong me ke dei ke jonga ong trai de dena tak da bangi duai ni IT ho blei kam tam idon ha jutang ke batmai ha ke ba ke thma ke jungi kam dei ke do bat ke snam yemla ye ke ban syele persya ye ki nama kiru kilong ki ban sim ke ba kodor ke sye perno lesi ki ai jakayo syaitan ha ke ba ke men sim bishni ke wanno haki den ringi dan kamban duai mde ban duai persya ki ti breu dan kamban duai persya ki men sim ki betre ha ke jing em ke jongki ke jing duai kalong ke atiar ke baklan pat kalong ru ke ikhtiar ke bleu ai bangin yele persya ki mensiem baman ke bangim la ban i de ke khmat do marshalan dat jong ke baja ha ke bakin jado ke don ke bakin jaman sim shalan dat jong breu uba bishni don mensiem pihon uba tre ha ke jing em ke jongki tadena tak daung yem de ban isi ki breu ide ban ie jeki ide ban duai na ke benta jongki
yang ringi don kam ban duai persya iki mensim ki ba persang ban pendon kam ya ki breu kum bakalong hak ki por bargaktin ke jong blai ka ong un nehamayam shimla shim sting ya kenika jingya lenti ba jingya sham ke jong ula kentu bakin don ki nong up ban pet ngor mensgi bat men met namar ki nong bishni ki thmu ban penjat no ban pensniu no ya kata ka jing penbaha ka jong ki ka kenro Jerusalem aingo yu blai pada shisha namar bu Nehemaya ula ai ka jing kentu ka balong lingba ka jing alam ka jong mensiam jong blai ka jing start ka ban au blai dei ban shim sting ya ki nong bishni Henry ban khmi tho bha bat ban pet ngor bha yo ba kumno kila ban pendap ya kata ka baki kitmu ta kalong ban pensniu no ya ke ke bo ble lo khat ha ka jing em ka jong Nehemaya den tak daw kin kaman pet ngor bha kin kaman pet bha le de yo bangiru ni ai jakayo syaitan habo ni mensiam jong jing bishni habo wan ban yele ilong ki jingmot no i shep tieng no i artatien no imla shuban ple jingmot shaka jing khat ka jong ble ka pelong yu syaitan ya ka ban yo jaka wat ha ka donot ka jong iru ha ka jaka bangin ple jingmot shaka jing khat i ple jingmot shaki breu ki ba wan ban yele ka jing im ka jong i den re ka singi kombo Nehemaya shimla pensange ya ka jing tei ya ka kenro ha ka ju ka por shimla shim sting ya kita kinong yele kinong bishni ula duai ula pet ngor kum tarung yan kamban pet bhai la ka jong ka jingem yan kamban sumar bhai ka donot wala da don kinong bishni yan kamban duai na ka banta jongki par pendon kam ya ka jing start baro ka bo bleu ai kum bo Nehemaya pendon kam khnang ya ka ba kini kinong bishni ken yo ai ka jing pelait na kini ki mensim baman ki batrai bat kum juru pi ki badon ki jing khat ka jong blai penum sakut haju ndai finya shaprang tengah nget scam makani ka Jingpuson ka jarap yangi namar ngimla ban lait ha ka jing ai lenti lese ngila ban yikendu kum kani ka jing kendu ka bo Nehemaya wi kendu henrei kum bo bleu ai ka jing start yu Nehemaya dongiru ngin yo ya kani ka ju ka jing start ha ka bangin pet ngor bhai la dia ngimlan kam ban lech ki nong bishni de sumar ya ka donot la jong kumba Nehemaya ula tha yakini ki para ki be don rengkat batu bakin khmi bat sngi bat met ya ka ta jaka ka baki don kimnan kam ban let ban mare shaki la ni ban yelet le persha iki le ban khmi bha ya la ka jong ka jaka ba ka jing khat ka bo blei lo khat khnang ba kin la banya shaprang bat ban pendap ka jing thu jong blei doble on ai boring abadi pin ke singi pangin yo ekum kata ke jing start ru play ke jing ai loreng kat bar pi bawadam klat ru bleu ie je fi amen.